Ka Don Bosco School Park Circus Kolkata ha ka jingkershan ke International STEAM Research ISR USA ke lepelong ya ke lempung penisap hakmat ki pa news vention hadu sanspa teli ki jingshna bala sandur bathau de ki Khynnah Skul ha ka lifeway terik naitung bat shi terik nailar. Kashlem STEAM Education kade kabut hikai bethamai ha kaba ki Khynnah Skul ki yo lut ik jingtip bat jing start science technology engineering arts and mathematics bat kani kabut hikai bethamai ke hikai ru ik Khynnah ban perkhat ban wat kilat kilinti ban job ik jing ki bajwat ban thau thamai ki tiar kitar bat kapakongsan kalong kumno ban penon kam ye ki but ki sap tenrai ban lot ye ki sok kerdot ki pathan bat ki bakalan. Palat hajar ngut ki Khynnah Skul ki leshimenta ban pen pat ba ye ki sap ki phong tenrai hadu be ki kmi ki pa ki bawan pet ye ki ni ki tiar kim langet bat ki Pynlyngngoh balathau bat sandur da ki khun jangki. Kinong hikai bat ki riu shampang na STEAM IRS research ki lebetin lenti bat hikai ki ni ki Khynnah Skul ban pendon kam ye ki but baharukam ban pen mi ki tiar ki bala pen pat ba ki ni ki arsngi. Hakini ki arsngi layero bat kentiu buram ye ki kmi ki pa ki bla kershan bat penslur ki khun ban ngam shi ki twaging start ban sandur bat thau ye ki tiar kitar ki bala penyap biet ya barok ki bala wan ban pet ka ye ki. Ki principal next school beper kanong ba Kolkata ki lawan ban pet dala ki jong ki khmat ye ki sap jong ki ni ki Khynnah Skul. Ka Don Bosco Park Circus Kolkata kala pentre kampura ye ka National Education Policy arjar arpho ka bala sei ki sok beningkong da kini ka jingpen pat ba ikisap jung kini ki Khynnah Skul ha kini ki arsngi. this? It is used for water. Okay. It is for water. For water? Yes. And what do you do with this? What do you do with this?
A gift.